Paralok, mynta ngan wanrah biang ka story jong kane ka actress Sunny Leone. Nga ngeit na pdeng jong phi phi kwah ba ngan bteng biang ïa ka story jong kane ka actress. Kane ka Sunny Leone ka dei ka nong India kaba paka, bad ka dei ruh na ka jylla jong ka Punjab, bad ka wan ruh na kata ka jait Punjabi, bad ka dei ruh na ka longïing longsem jong ki Sikh. Bad long hadien ba u kpa jong ka u la mih noh na la ka jong ka ri ïa ka ban leit hangtai hapoh ka ri Canada. Bad long la kha ïa ka hapoh Canada. Bad kane ka Sunny Leone ha ka jinglong khynnah ka jong ka hangtai ha Canada, ka ju sngewtynnat ïa ka ban lehkai hockey hapoh ki surok shnong. Bad ka ju sngewtynnat ruh ïa ka ban shah ïa u slap, bad ka ju sngewtynnat ruh ïa kiei kiei ki jingkhriat jong ka mei mariang hangtai ha Canada. Ynda ka la sdang ïa ka ban heh ïa ka ban san, u kpa jong ka u la ïalam ïa ka hapoh ka ri USA. Namar ka dei ka briew kaba don ïa kata ka sap ka talent ha ka jingim ka jong ka. Bad kane ka Sunny Leone ha ka jingim ka jong ka, ynda ka la heh ka la san, ka mad shibun bah ki jingeh ha ka jingim shimet ka jong ka. Bad dei halor kane ka bynta ka la rung ïa ka ban leit ïa ka ban act film da kait noh hapoh ka ri USA. Bad long katto katne por kane ka actress ka la ngam ha kita ki kam jong kane ka pyrthei. Bad ynda ka la wan phai noh nangtai napoh ka ri USA sha la ka jong ka ri, kane ka actress la ong ba ka la wan ïa ka ban join ïa ka ban act film hapoh India, hapoh Bollywood. Namar kane ka actress ka dei ruh ka model. Bad long ki film ki jong ka ki la sdang ïa ka ban kiew. Ka jingkiew jong ka film ka jong ka ka dei ha u snem 2011. Bad ka la ïoh ruh ïa ka award ïa kaba ma ka ka la act ïa ka film jong ka Pooja Bhatt kaba kyrteng ka James 2. Kane ka film kaba kane ka actress ka la pynmih ha u snem 2011, ka la ïoh ruh ïa kata ka award bad ïa kata ka nam ka jong ka. Bad dei halor kane ka bynta kane ka actress hadien ba ka la kiew stet ïa ka kam act film ka jong ka hapoh la ka jong ka ri, ka la ïehnoh noh ïa kita kiei kiei ki kam jong kane ka pyrthei. Bad dei ha u snem 2011 ka la ïathoh shongkurim noh bad u Daniel Weaver. Bad long mynta ka la don la ki jong ki khun ki kti, bad ka la don lai ngut ki khun ki kti. Uwei u kyrteng u Asher, kawei ka kyrteng ka Nisha, bad uwei u kyrteng u Noah. Kine ki dei ki khun jong kane ka actress Sunny Leone. Bad kane ka actress la ong ba ka dei ruh ka actress kaba pawnam ha hapoh la ka jong ka ri. Bad ngin ïa phai ïa kane ka actress. Kane ka actress hadien ba u kpa jong ka u la ïalam noh ïa ka ha ka ri USA, dei hangne keiñ ka ïoh ïa ka ban ngam ïa kita kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Hynrei mynta lada ngi phai ïa ka jinglong jingman jong kane ka actress, kam don bynta shuh ei ei ruh em bad kita ki kam kiba ma ka ka la leh ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad kane ka actress ka dei ruh ka actress kaba ngi tip mynta ba ka la act ruh ki film jong ka Indian Bollywood. Shibun bah ki film ba kane ka actress ka la dep ïa ka ban act. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta shaphang kane ka actress, hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.